Ni kedai Batisi TV. Bat pidang pet yaki khubor paman kasni balawan rasya pidang Modrina Auto Enterprises Mawnar Nongkwar TSS Road Shnong ringkat bat ka Orange Nissan Lums Hop Ho Shnong wan bantiet yaka kali Datsun ready go batmai kabas kem bat bidor Uba BS Roy Nongpot Secretary Shnong Mawliehbah Mawnar ulapan pau ya ke jing sngongo bat ke jing ai Khublei ka bakerpang kham tam ya ka Tnad Pulit ka Tnad ka Koit ka Khiah ya ki Paidbah nong Shnong bat ya ki wei ki bala shim Khiah bat ki bala yarap ru ha ka ban penyo biang ya ka met jong uba Morris marngar hado ban yo ban pen Koit bat ru ban pendem ya ka jing le nyam ka bakhat do ha ka khat arterik urisau arajar arpho Uba BS Roy ulo ongru banaka liang jong ka Shnong ka don ye ka rai ka bas kem ba ye ki no ki kam sniu bat ki kam bemman anam aila dalai leru bakin wanjia hapo ka Shnong ka thau bat la da don kum kita ki dai ban pentep marmar sha ka Shnong khnang ban yo le ye ka badon kam ulo ban rap ru de ka baong ka jingjia ya uba Morris marngar bam kwai hadwa rublei ka dai ka jinghikai bangim dai ban shim ya ka an halaka kti. Nakalian juga Shnong Mawliehbah Mawnar, kagak jadi don lang juga Police Department, Dr. Arlalu, ilayo ban klong ya kemen jong I menin besgi, kakat arterik Oktober arjara pau. Balati ban klong ya kemen yap jong I daki beriu juga Shnong. Lengbar juga setu jengmut lang bat ka Police Department. Din ka Police Department ka sya banle kata naklian di Shnong la penbet i bru ban klong ya met jong ba Morris manga. Kene ka jing penbet kalong kerpang nama ka jing kwa jong kilong Shnong kham tam ki player ka football ba kham san kham rang ba ki ong namar ba ka jing ki jing so burom yo lu tumen Ururang ba, kersan ya ki por baro, kersan ya Shnong ka thau kham tam samai le kai football. Daga jing daga jing so buram ki ong ba bale. On bale ki tre ban klong ya gamet jung ni kloye ban chimta ban klong ya gamet jung da ki samla jong ka Shnong ba ki briu jong ka Shnong. Ban pen pau ya daga jing daga jing buram khadu yu ba Morris bangar ma. Langsung tu syai bagin me tu shu ya nang le shakmat lahang do noru kumta nakalian de Police Department ru ka syak somhai kadin dia sotu jumut ba Shnong ba la pendet ke kam la klong ke me jui ba hatin ba nakalian juga Police Department nakalian daga Health Department lembai Dr. Arlalu la pendet ke postmortem ila IT no ahli ke Shnong bertikun hakapor kumba lifestyle baji jalmi jong ka khat arterik mana din ba kit nakalian ti khun ri Shnong bila shimti ye ka media tin ba Morris marga nagate ke katep la le ra no ye ka media pu ji shaying jo ki khun shadaying mo ji shong ji sa bat thapo ye lasdang ni le niam ba khatu da ka balang catholic hakapon basan baji janmi but hadir kata din kijing leniam laying ila le ra no ya ka met ki show room jing tep jongka balang catholic nong disong but hadir kijing pundetnya mutai lo tep la de ban tep no ya ka met ki hakapor new baji janmit juga khat tarik jong Oktober kumta mede bekan ka kam nakalian jong Shnong bila la ban pundep ban khut ya ka met yap jong ba Morris manga pundep kinyam kom barok kumade banle hadu batep no yang met jui menta kasli khat arterik yung nai Oktober jama ho nakalian jong Shnong midon kijing ai Khublei ning ko ngai ka Police Department le prestom ni Shnong beliarap lem ni Shnong hagban penyopat yang met jung ba Morris karadu ba la karadu leyo mapedep kijing leniam pakadu bele burong pakadu yang ba Morris mangar kumjuru ai Khublei ya ka Health Department by doktor bedor kan ketika segi nang tangi ai Khublei kham tame I press ki media Khublei sha stom lem bagi dan was dan juga dekat kam bat hanu ketika segi kumju kledor kan bagi hadu dep ketika kam nang tangi ai Khublei ya ki Paidbah nong Shnong la shim Khiah ketika kam hang banalian da Shnong ila khang Shnong nu lai segi kinti
ในเคลมยังขี้ในเรื่องไปบ้านจะไม่ต้องเรียนดันตาดันกัดนั่นเรื่องภาษาถ้าดูกุศจะได้กรรมบางอย่างมันเป็นเด็บyang keberasa yang kebetulan dalam modus mana. Tentang ayat Khublei yang perasaan berantau bermarjan belewan dan mentalan harga nega jingga sengolen ya kaying kesan jumpa modus bangat nanti marjan merpa berbaying kesan baro bele dan mentah harga nega kam. Nagalian juga Shnong ngindang ayat Tristom. Nanti kam iba bahar bat gini ayat Tristom lu. Malanang ilap ikido kam let's new ikam boman hapo Shnong potau nagaling Shnong idon kerai mas kam de kedor Shnong banginum sya banginum aila de kum kita kani kajing sedang bangse kalong ka jingitai ya kadong makathan de juni bai ke kam juga ai kam de karukom bamani kinong Shnong min shim halagati la don kanu ka jingshan na jinglap ya ke rius niu ke rius me ke riu boman ha kadong makathan badai banda ai da report ka mashay siya ka dorbar Shnong siya ki VDP jo ka Shnong pakram ka Shnong kanule madam kam omday bang shin yo ka an ti Mario ka bu ka jinge ya kita bale ka kam kene ka loka din ai Khublei ka jing penskau na kalian ka constantly ka Shnong nimdan thli ngamdan thli ai Khublei shibun nam tak tu baro bedan menta haga ne kam bal bala shash tom le bagi te to blei ni su kur khu ye phi hagi por tangwan goro bagi ne trelang nam tak kam ha le shibun